Ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association menta kasngi ka khatwai tarik ukala lingkon kila yo ban kit bokit riang ne kijing kurku kerdo ya kirang mat kithe le kai volleyball jong ka district kata ha sho bakin yo ban lei baji sementa ha ka Meghalaya games ka ban long ha kanong ba tura uba 11 san wanyang president jong ka Southwest Khasi Hills District Volleyball Association ula ong bakani ka de ka sin ka baningkong manyo isementa ban mi khma na po ka district sa ka Meghalaya games wat la ki por bladap kila dan ki samla na po ke distrik ki badan kasap ki bola pen pau ki kami le kai volleyball mangadap na kijing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui bakal adon kawai na ki tim volleyball na po jong ka distrik ka jungi ka balala ban leje simenta wat sabar jelaru hak ba menta ngilanang yai teng ban budin ya kini ki maumer ha ka bangin wara ya kanam ka burom ya ke distrik bat kamtam ya kenika mau kurwat ke jungi dengan semua kenika por ngan ai ke jing kublai kid bokir weng bato ya lek kai bah da kam sim yang jing tristom ngil atip habaro ki disiplin yang jing lek kai kalong ka be adu kata-kata nam taki rang ya lek kai ki thai lek kai ke jungi bakin yo ban kiu seprang nang jing syatan telai ha ka jing duk di kerdu bat bomdon ya ki sos ki babiang ban support ki samela samla le kai ki jungi kani kadi ki ka crowd kata-kata ka ba bunsen ki kisap jungi la shutap no ka ahor ngal mla ban poi sai sairu te kerman da ka jing simkia jungi samla levansan bat ka kanhun jong ka asion yang ka distrik ngit skam ba kana kenti ka bamta ngin yo yo so watiang hadin ma pilawan pai nang tino po kanong ba tura